para bangai bien ngai khublei biang e phi baro haga kerteng ka bathyang tam unong pan em jongi u Jisu Kris ka jing puson lingkot agane ka por ka bamantang ala phai shagane ka gospel ka jong Matthias kalenong ka ba khatway ka khot ka ba ar phupra ki kentin ki ba ongkum ni tuan hanga phi baro ki bathat bat bakhya ka jingkit dengan penjem ya phi tuan hanga phi baro ki bathat bat ki bakhya ka jingkit dengan penjem ya phi kani ka de ka kentin ka ba u Jisu ukren na ka benta jongi iwe pa iwe para banget ba e ho chua ba ukren ya kani ka kentin ukren chua ya ka jingya dei ka jong ublei bat u hadin kata usaong tuan phi baro ki bathat bat ki bakhya ka jingkit dengan penjem ya phi ha tu ka por ngala ban suong ba ki sibun ba ki breu ki don ba du Jisu ong tuan phi ki bathat bat ki bakhya ka jingkit dengan penjem ya phi u Jisu Kris utho bat u ong ya gani ka kentin namar ba usnut hu ba ki bun ba ki breu ha gani ka perthai kindon ki breu ki bathat bat ki ba khyang ka jingkit ki ba khuslai ha ka jingim ka jongki ki ba don ka jinge ka jingele ka jingim ka jongki dei namar kata kata u Jisu Kris u ong ya ka kentin tuan phi baro ki ba that bat ki ba khyang ka jingkit dengan penjem ya phi ho kila abandon ki ba khuslai ha ka jingi ha ka jingpang ka jingstom ka ba ki kimat kila abandon ka jinge ka jingele ka family problems ha ka jingim ka jongki ki don ka jinge ka jingele ha ka brei bar ka jingim ka ba kinjaman sim ka ba ki don ko para banget be dengan ongai phi para banget be dei tangu Jisu Kris ubalaban penkhya balaban penjem ya kita ki jingkit ki bakhya ki bangi don ha ka jingim ka jongi iwe pe iwe ngakan mau iwe i long kemi ibadan i kemi jong ita i long kemi ba idan ha preng ka jingpang ka jingstom ita i long kemi pat nalor ba imla ban pet ya ka kemela jong ba idan ha preng ka jingpang ka jingstom nalor ba i paralyze ka ni ka khti ka kejat ka jong i silang imla ban pet ya la ka jong ka kemi bar habang ayo ban duai nam ta jong i kayam bar hadin ka jing duai ka ong pastor nga kordet palat ko pastor nga kordet palat nga sosat palat kata ka de ka jing sosat ka ba kata ka long kemi kayo kata nga de ka jing ka jing khuslai ka jingkit ka ba khya ka ba kata ka long kemi kayo haka jingim ka jongka ay ngu yu bleg ni kisngi ka la khamjem kumta ter tede namar kata daw kata de tang ka nuksa ba sibun ba kibriu kidan ha preng ka jinge ka jingele ka jingkit ka bakhya haka jingim ka jongki ko para banget be hoy ba Jisu Kris uangan penjem ya kita ki bathat bar ki bakhya ka jingkit u Jisu damut ya ka ban penkhya na ka benta ka gajing pang gajing stom hoy ulaban penkhyaru handrei lada umon u Jisu Kris ulaban num penkhyaru handrei ka ba don kam ka ba un penjem dei ya ka mensim ka jongi iwe piwe ka ba un penem ya ka mensim ka jongi iwe piwe haba uang tuan pi baro ki bathat ka ba khya ka jingkit dengan penjem ya pi dei ningkong ya ka mensim ka jonga bat ka jongi lang iwe piwe ko para bangai bi ya dan ki para bangai ya kani ka por ka bamenta ki badan na preng ka jingpang ka jing sitom magani ka khalimat ka bamenta one show Jisu Kris un penkhya ya pi balada penkhya ro handrei un ai ka jing suk blei ha ka mensim ka jong pi penyo ya ka jing suk blei ka jing im ka jong pi pila bandan ka family problems ka jinge ka jingele ka jingim ka jong pi pila ban duai how Jisu Kris one show Jisu Kris but un hoy ula ban penken ria ya kata ka jingim ka jong pi ula ban num penken ria ru ya kata ka jingim ka jong pi rei un ai ba ya kata ka jing suk blei ha ka jingim ka jong pi ko para bangai pi udon wei para samla uang ba hoy ngamat sibun ma ki jing ngasngut hu ba nganem la chu na kini ki jing rei ngai ngu pa yu blei ba blei u ai ka jing suk blei ha ka jingim ka jonga ba wat ha preng ka jing ka jing kuslai ka jingkit ka ba khya ka ba ngang
sakit ngayok pediang ya kata ka jing sukblay kabag kenjaman sim ha ka jing im ka jonga today na kata ka daw ko para bangay bayit ka jing kot yang abad yang ilang baro kani ka por ka ba menta kalong ba ladang idon na pedang ka jingkit ka bakya ngidon ni ka depression ngidon ni ka jing kuslay ngidon ni ka family problems ngidon ni ki ay baro one show Jesus Christ un pen kya but un pen jam ya pi ublay ni rap yang ilang baro lang ba kani ka khubor ka bakhendian ublay na ka benta ka buram ka jongu amen tungin ya duay kung pa jungi ubah neng shibun kibriu kila abandon ko pa bi ka jingkit ka bakya ka jingim ka jongki neng ada duai ko pa bi na mentang ni ka por ko pa bi ba memen jengo ko pa bi da ka sangti badan bor ka jong me men yerap ya ki kini amat ya ka jingit blay ha ka jingim ka jongki ko pa bi nga duai nga da boti ko pa bi ya ka por ka basakti ka mon ka jong me nga duai ha ka kerteng u Jesus Christ ngapan. Amen.